Ka United Forum of Bank Unions Meghalaya Unit mentakasi khandre terek unopra arjar arpoi kalas dangai kajinga ki ka ba arsengi habar ka State Bank of India Shillong branch. Kani kajinga ki jong United Forum of Bank Unions kalong komsi benta ban persya ya ka proposed bill ban ai penyat haki riushimet ya ki bank patba ba penyat dak sarkar. Habakran skilat pathai kubor uwei ni kinong yalam ka seng ula ong ba kani kajinga ki bat ka jingkhang ya ki bank mentakasi bat lasai kalong ban persya eka sarkar halor ka jingtmu ban penkalai ki artli ki bang shimet sya ki bang sarkar bat ula ongru bakin persya ya kani ka bil jong ka sarkar. Single lawan Zindabad! Our demand, just demand! Just demand, just demand! Our demand, just demand! Just demand, just demand! Our path, right path! Right path, right path! Our path, right path! Right path, right path! Inqilab Zindabad! Zindabad, Zindabad! Inqilab Zindabad! Zindabad, Zindabad! Bankers Unity Zindabad! Zindabad, Zindabad! Bankers Unity Zindabad! Zindabad, Zindabad! Bank customer Zindabad! Zindabad, Zindabad! Bank customer Zindabad! Zindabad, Zindabad! Inqilab Zindabad! Zindabad, Zindabad! Inqilab Zindabad! Savings. We demand, we demand! We demand safety and security of people's savings. We demand, we demand! We demand opening of more bank branches. We demand, we demand! We demand opening of more bank branches. We demand, we demand! We demand opening of more bank branches. We demand, we demand! We oppose privatization of public sector branches. We oppose, we oppose! We oppose privatization of public sector branches. We oppose, we oppose! We oppose retrograde banking reforms. We oppose, we oppose! We oppose retrograde banking reforms. We oppose, we oppose! We oppose writing of corporate NPAs. We oppose, we oppose! We oppose writing of corporate NPAs. We oppose, we oppose! We oppose denationalization of public sector banks. We oppose, we oppose! We oppose denationalization of public sector banks. We oppose, we oppose! We oppose shifting of government business to private banks. Just fight. Just fight, just fight! Our path, right path. Right path, right path! Our path, right path. Right path, right path! UFPU Zindabad. Zindabad, Zindabad! UFPU Zindabad. Zindabad, Zindabad! UFPU long live. Long live, long live! UFPU long live. Long live, long live! Inqilab Zindabad. Zindabad, Zindabad! Inqilab Zindabad. Zindabad, Zindabad! आवाज दो Ego! आवाज दो Ni na liang jung ka Meghalaya State Unit jung ka United Forum Bank Unit UFBU ni penong ni peteng lang ya keshan lang ya ka UFBU sya keleng ka Rindia ka penong jing khang tre arsni ni don ka strike arsni mutasi khandriu bala sya ka new tarik kani ka jing ya khang bang jungi kadi na ka daw baka sarkar ka mut pan wanra ekui ka bill ni pan kelai ka ni ka banking law amendment bill arajar kuai bakamut pan kelas ke bank shimet ya artli ke bank sarkar bat koi ke insurance company ka government hakani kala pan bana ba hakani ka winter session juga parliament kamut pan wanra ita koi ka bill pan kala bank shimet tingi liang chungki association na liang juga bank bat ni kiwi ro ki trade union ya snok tilang bat ni bat ni nimban si bang hapan ya khang arsni bat ni habel strike arsni bania persya ya kani ka jikmu juga sarkar ban wanra ya kani bill Sementara ni kapil kalong balai bang ya persya ni. Kini ki bang syai ka hakini ki sne macam syai ka sok dai. Ibun ki bang ki bang shimet. Hadin kata pada ki lap kini ki bang shimet. Kilong ki bang bamla ban yarap ki buduk sok ibri budet parya. Ti hadin kata apa ki sewanra baki sapan kala no shi kini ki bang sarkar ki sesang ban mi kini ki bang sarkar. Nadu bami kini bang sarkar pada ibri buduk busuk ibri budet parya perkhot ki pajba ki sedang ban yo ya kata ka jingyarap na liang juga bank
yo ban pli account yo ban simram ki baret nang ta ka jing em jong ki brio ko sta ta suki pat ngilap ha ka sunroofs nem suki ka ni ka sarkar ka ba manta pat ka le biang ban pen kalab yang ikini ki bank sarkar ka ba 3 nam ta ki patba ka le ban pen kalab yang shi ki bank shimet ka ong ba kini ki bank sarkar kimla ban treba kimla ban yonong kan bhai ki ladang ipin kelas ki bang shimet hendai gani gadi ka pathok kamdi ka jingsha kata na ki bang profit ki bang ki ba yo e kata ka operating profit ka profit net profit ka ba yo bundo ki bank sarkar ki bang shimet kita ki private banks ki bun ki balayami ski ki apan yang khang de kata ka jingkran jong ka sarkar ba ong ba ki bang shimet ki khamba bani ki bank sarkar ka dei ka jingthok ka dei tang jing panthok ki pajba nakadaw yu ba ki ko apan pen kelas ki bank shimet pade ka long ba ki ko apan dino igini ki bank sarkar shakini ki corporate shakini ki hespa ni ki corporate kimut ban le nu ba suki ken duna igani ka share jong ka government ka jingdon ka jinglong try jong ka sarkar hakini ki bank sarkar kan lewan pen duna no kan pen bun de ki jinglong try ni ki share jong ki corporate te shisen ba ki corporate class dang ban bun ka share maki kila long no ki try jong ki bank te shisen ba kila long no maki ki try pat ki le gum no karam ka badai ban ai shaki pajba ir tu jo karam kin ai shaki ni corporate kila shim ram de ki 1000 crore hadin ba kila dep shim ni kumba kila jia ki ni snem bala dep gidon brokhot kitte be kata ya kani ka ram ba kila dep ai shaki ni corporate suki ki le gum no kimya siu yong bangi ngim laban siu na kani ka daw na te ka daw te jaj ba ka government ka yarap iki ong bato haba kimla ban siu ta karam jungi ni ya compromise no hai amount berat kumbangan chu ai nuksa fi ni khodi kata ka haircut I'll give you a quick example ngana if shubo kumka kadon koi ka bhushan power kadon 1000 crore ka loan baki shimki karam baki shimki gari 1000 crore hadin kata kisiu katno man khang yata karam khat khandai 1000 kata mon 100% kala do nong ka ban dikani ka pisa baki airam shigini ki corporate kadi ka pisa jonga jongki kadi ka pisa jong pajba beli haki bang sarkar ka pisa bawan bu kadi ka pisa jongga joki pajba ka pisa jonga jongki nadu briu bodok bawan tep san tangka sispa tangka san spa tangka hadu kini ki mahajan ki bakam he kimni kini corporate ka pisa jongki pajba kadai ba yele menta banya ban aino shigini corporate kani kadai tang kata ka plan jongki sarkar dino ayo de kumno kan kata kani pat belai bangia strike ni belai bangi smo kata kadi koi kata ko ar pade ko long ba sisen bagini ki bang kila kala sigi bang shimet ei ka banja ubriu bedok besok numyo shoy kata ka jingdon kam jaka bang ya ka menta prokot ki caka gi berit beria ki nong lada kidon ki bang ki bang suka la ka dei ka state bank ne ka dei ka union bank ka dei ka punjab national bank kunu ka bank ka padon khamta mi ki caka gi berit hakinong ka dei be ki caka jum ka dei ki bang ju ki suka Mujudon unoro private bank bon lek pli branch pi sha joksha neum lek pli bank sha kenong ngat sha jong garwel satlak kari kidi be ki bang suka kata sha isni lada kini ki bang ki kelas ka bang shimet ki private ki nong no ki ong bangi ngim dei bangi pli ban yarap yu brio ngi pli tang ban yonong ilade because no corporate that no mahajan no hespa perkata ngajing yonong ngajong ta ba uang ba kadon koi ka bang jonga sha nong bagi briu ki wan tap no ki wan tap sispa tangka ki wan tap san spa tangka belingan bu eta ka bang ka kamera pengangan khanga dikai ka banjai briu ko jaka ini nong di kwai yang ni rut surok ni banyak turis taksi banyak local taksi bodi waidong wadon idukan kutia mutia hasdong menu ba ai ramiki jadi ki bang surka ka bang private kapat juai ba hangni na khamat ka no mai lo no menu gain panera katni tali ki government scheme ki panyat ki dei be ki bang sarkar patjudon wero private bank ban panyat gini ki bang sarkar lada dei ko to ka tresis pasni gini ki insurance scheme ba announce modi prime minister jungi prokai ki ba panyat bi mungi la sai singi lada mdon shu mungi manu ban panyat ki pat katni ka jinge trish tom jungi ka to ko por ba ki apan don ko to ka demonetization kansan ki ong bagini ka pisa kam tri kam shu kinong tre jungi ki don ki ba klampo ying shu tre bro shi singi bro shimit
hagi bank balai bagi brio ki badon ka pisa ka badon hayeng menta ba sarkar ko ong bagani ka pisa kam long shu non shu ngi hapan pen kala bangin hapan ya notang de ki ko transpap ki hajar bonwan mai ki brio ki wan de ki hajar ki yang line de ki hajar mut ki yang habar ka branjungi haba ki wan ngi kham khang eka jikam ka shata jungi ya ki don ki jaka ki ba hadu 10 kilometer don customer ngi don be proximate hangni apo Shillong branch ki nong tre jungi hadu ban apo hospital ki tre mentapat ka sarkar kale unu kale bang bitho ingi kale ben yangi kani ka kta yangi ki nong tre bang bat ka kta bun yu upai ba unum yo shu kanu ka jingirap na ling joko bank hisen bakalawan kini ki private bank ha private bank mentaro bolada ki kwa ban play account berit anum la kata ka dei ko kta sakoi pat ku mangai kren nga mene hakani ka perthei ba boro kini pun samna jungi ba kinang yawan kam kawai ba kalat ban yo kam iki ka dei bang ki public sector bank ni kini ki bank sarkar gadi ko ini ki bank ba airam ka ba ai kam mi kini ki samla jungi hisen bakala private bank ni ka bank shimet mu hajaka bandon chpotli ki branch un botang laitli hajaka bandon sanpungut ki nong train botang chpungut te kadang khanglap chusu ni kini ki khna bakin yo kam kini bladon lupa ro kindo ka kam kini khna samla ki batmai ki bang kwa ban yo kam ro kinong yo kam ka ba arpat habro ki public sector bank ni ki bank sarkar ni buat ye ko reservation policy bangidon ka reservation nam ta SC nam ta ST nam ta OBC khamta mengi shakani ka liang north east bangya bun hi kini ki SC ba ki ST kera bai kini ki kana samla jungi bale ki bun jungi kim yo kot ketuka banyo lik coaching ni bakin yo ban tibet jaladi kum ki brio tharai shakui ki jaka jung ka india di kera ba kani reservation policy sin bakala don kani ka private bank ni ki kala bank schmidt kani reservation policy sagi private bank kan biat kam katar kan khanglat khamtami ki brio jungi shakani ka jila meghalaya ki mizoram nagaland ba proshi notice di kani ro gadi ka daw di ni nyele panya persya ba bank ka sarkar kamdei bakan wanra ya ta bil ban kala bank schmidt ni kini ki bank sarkar menta ko ngat sang shotang artili ki bank kapat ong ginu ki bank ko ong magini sang shotang artili ki bank ande lada ka yo lat kan long susu ki ski gini ki bank sarkar kan dilut chiki ki corporate ya kan ki riro kin dilut chiki ki corporate dina ta ka daw dunia persya